Sa Syiem pat nagaliang Jong Good News TV ni ai U Blei yapi paro ki bapet ya kani program ke jongi ha ke kyrteng ke jong nong penem jongi U Jisu Khrist bat ni ai ngo U Blei u bela don kat bat ni ha kani ke miet u bela ri la sumaringi bat u bela penyo pat ni ya kani ke step de jing ri de jing sumar de jing don kat ke jong U Blei sa Syiem pat nagaliang jongi ni ai U Blei kerpang yapi paro ki bju kershan lem yangi Good News TV bagi jing duai ke jong pi ka jingpuson ya ka bangi lepet lingba jong gini ki sngi ki bela letno jong ni ka tayo ka long halor jong ka phang ka jingthmu ka jong Blei lani God's purpose but kumta ha ka lor jong gini ka phang ka jingpuson ha ka ni ka step ka long ya ka bangi la ban shem na ka gospel ka jong Mathaios ka linong ka ma ar ka dekot ka ba life nyo ki Kentien ki ba ong kumni U Jisu ti ulay thu au men eat yo try wo Blei jong me daga dot no jong me baro but daga mynsiem jong me baro but daga jingmut jong me baro lay thu baka way na ki media ki wa pau khmat jong kari America kabala tip kum ka USA Today kale ya ka way ka jing jurip lani ka sorbe da ka baka kli ya ki brio ya ka way ka jinkli ka snotnat but ka jinkli ka ong what would you ask God or some other supreme being if you could ask one question larang persang ban kala ha Ka Ktien kasi ka ay ka ba pinkli yo Blei ni ya kino ki jingthau ki ba kamalor ba ni pi laraf yo ban kli ka way ka jingkli hadin ba kila penmi ya ka jubab halor jong kata ka jingkli ki shem ba ka jubab ka ba ningkong ka ba ki brio ke la jubab ka long ba ka jingkli ka ba kin kli lara ki shem yo Blei lani kino ki jingthau ki ba kamalor ni ka jubab lani ka jingkli ka bakin bu akhmat jong Blei ba akhmat jong kita ka jingthau ki ba kamalor jong ni kalong what is my purpose in life ka ka jingthmu jong gini ka jingim ka jonga hatu piru pitip ka ka jingthmu jong ka jingim ka jong pi hatu pila juperkhat mo ya gini ka jingkli ka ka jingthmu jong ka jingim ka jong pi kalong ka badan kam yangi bangin tip ka jingthmu jong ka jingim bat banyale bat im kat bakum ka jingthmu ka jong Blei ka udon na ka banta ka jingim ka jonga bat ka jong pi don ki brio ki ba ong le yu ban berkhat i ka jingim im la ka im kumne shisngi kalabyang balingin perkhat ya kata jingim ni balingin perkhat syapang kata jingim angin im kumni kumangi im shisngi kalabyang ni balingin perkhat ya kata jingim Socrates open germau yang i wang the unexamined life is not worth living ka jingim ka ba klam da tenjo kalong ka jingim kabam Shongdor lani larang bu ki Kentien ka jingim ka ba klem da tinjo kamlong ka jingim ka ba Shongdor ka jingthmu ka ba kraw bat ka ba kongsan jong kani ka jingim ka jongi ki brio kalong bangindon ka jingade bat ka jingiselok ba Blei having relationship with God kata kani ba long ka jingthmu jong ka jingim ka jonga ba jong piabo Blei uthau baru ayangi yang kena jingim kadau kalong bangingin yo bandan ke jinga selok baru bat kata kena jingfu jong kena jingim ke jongi bangin don ke jinga selok baru to have a relationship with God bangin don ke jinga day baru Blei ke Bible ke yathu yangi bau Blei thau yangi ha ke dur ke jong uhi bat ke jingfu ke jong Blei ha bau la thau yangi ki brio kalong bau nyok bani selok bat ni ki brio bat kani kata ka balong ka jingthmu ka ba kongsat ka jong Blei na ka benta jongi ki brio abo Blei thau yangi ba khnang bangila bandan ka jingiselok bat lau jong unong thau Saint Augustine uong ye kini ki Kentien ma wengan bu kum makalong
Saint Augustine Wong, God has made us for himself, and our hearts are restless until they find their rest in him. U Blei ula pelong yangi na kabenta jong u. But ka doknot ka jongi kan long ka ki palo. Lem da ka yo ya ka jing ja thai hau Blei. Ka jingim ka jong briu kan long kumta. Ka jingim ka jong ni ki briu kan ki palo. But kan num yo ban shem ya ka jingmut ka ba shisha jong ka jingim. Lara kamdan ka jingisilok. Ba lara kamdan ka jingidei ka ba jan baru Blei. U Jisu na markata u yethu angi ya ka Jingthmu jong ka jingim ban wong ka gospel ka jong Mathaios ka long ka arfu ar ka kot ka life nyo. U Jisu ti ula yethu au ban wong men ie yong try u Blei jong me da ka dokno jong me baro. But na ka mynsiem jong me baro. But na ka jingmut jong me baro. Kata ka Jingthmu ka jong Blei na ka benta jong me bangin ie yu Blei. Bangin don ka jingiselok badu bat bangin ie yu na do ka donut ngin ie yu na do ka mynsiem ngin ie yu na do ka jingmut ka jong ni baro. Bala ngi ie yu Blei da ka donut da ka mynsiem da ka jingmut jong ni baro ni hangta. Bangin sa ie ya ka ban don ka jingadei badu Blei ngin sa ie panan ka jingiselok badu Blei ka ban ka Jingthmu ka ba kongsan e ka jong Blei na ka ban ka jingim ka jonga bat ka jong pi. Layat hu syapang ka kori ten boom. Kamalong kaway napdeng jong kita kibala siya pensitom hagapor ka jong kisipay nazi. Henry hapdeng jong kita kajing siya lebeng. But kajing siya pensitom kisipay nazi. Kasyam ba di tangah ba kadon ka jingaday baru Blei. Di tangah ba kadon ka jingislok baru Blei. Ba kayo ban mat ya ka jingsuk. Bat kayo ban syem ya ka Jingthmu ka basisha jong kani ka jingim. Bat kan sa to ya kini Ka Ktien ma pingangan bu kumbagalong Ka Ktien nong way. Kong the foundation of our happiness was that we knew ourselves hidden with Christ in God. We could have faith in God's love, a rock who is stronger than the deepest darkness. Larang apresyang ban penkala Ka Ktien kasi ka kori ten boom ka ong yagiri Ka Ktien. Ka nongrim jong ka jingkemen ka jongi. Ka di habang itip bang iri yala di bat U Khrist hau Blei. Nila bandon ka jinget ha ka jingiet ka jong Blei. Ubalong umau siang jongi. Ubakam kleinbor bat ka ban. Ubakam kleinbor ban ka bajili utam jong ka jingdom. Ki para manget ba iit. Ki para mynsiem ki ba kodor ki ba pet ya kani ka program. Ay naman kata mangirungin snow ko baga Jingthmu jong ka jingim ka jongi ka long mangin don ka jingaday baru Blei. Ngin don ka jingaselok baru Blei ka communion baru Blei. But ngin don ka jingaselok baru man ka por ba day hang taru. Mangin salak man yo ya ka jingkemen wala Blei ka jinge jong kani ka jingim. But mangin snow ko baga Jingthmu ka basisha jong kani ka jingim. Ka ba ulay wala ayangi. Kalau mengindon ke jing selok, ngindon ke jing edai, ka bejan batu aga ta kading kan long ke jing Jingthmu jong ke jingim ke jong ajong. Piba na mengindon ka bekum ka ke jing selok, ngindon ka bekum ka ke jing edai batu Blei. Dei ham ta mengin si oban mat ya ke jing suk, ngini oban mat ya ke jing kemen, wala Blei ke jing e ki pun jong ke jing adil ti ke jingim jong ajong. Pi Blei ko ku yang ni, limai ni jingpuson ni lyngkot na Ka Ktien ka jong Blei ka lo ka bor yang apa di pi. Bangi rungi laban snow tu ke Ka Jingthmu jong ni ka jingim baga Jingthmu jong ni ka jingim kalau mangin iet U Blei bangin don ka jingi selok baru ngin ka jingi dai baru bar bangin iet U na ka doknu na ka mynsiem ka jongi baro para bangin iet U Blei ngin iet men selok baru ngin iet ban don ka jingi dai baru U Blei kur ku yangi jong ni pendam baga jingduai au Blei buk pa jong ni bahap deng Yayo ya metrai ya kani ka pon ama kani ka lat ka mamala penyo na ka bentan jongi. Haga bang yo ban yo shipor ban snap ban sha skor ya kani ka Ktien ka jongi. Ngekerpat ya me atrai ba mini snei ban long ringkat ban nga ban ngilang baro. Badi kiti ka bapet ya kani ka program ko trabi e bagiru ken snow to ya ka jingmut badi ka Jingthmu jongi ka jingim. Ya ka bawi mana ai hani. Baga Jingthmu jongi ka jingim ka long mangindon ka jingaselok ban me.
ngin don ko trabi ke jingidei bat me bat da ka iarap ru yang ko kenrat be bagi laban ie ke me na dokno da ka mynsiem ke jingi paro la ka jingmut ke jingi paro bara bagi ie ke me na dokno da ka mynsiem da ka jingmut ngin se ie tu ban ke jingidei ke jingi slok bat me bat bangin sa slow thu ye ke jingmut ke shisha jo ke jingim Nyai ngo ye metrai be ie ke jingdor kat ke jom ye lam ye ru yang ni lima jong ni ke sngi ke paro ke bangin pendap apa jong ka ai ke long da ka bangi slow thu ye ke jingthmu jo ke jingim ke jom me ha ke jingim ke jong abat ke jong ni ke jingo bat ke buram ni ai shame ko try melong U Blei bari hok ban yo ke jingero paro ke jingo ni ai tang shame slow ye ke bango ke jong ni na ba ke kyrteng ke jong U Jisu ni dwai amen Toblen kur khu yang ni mai ni jingpuson ni ba lyngkot na Ka Ktien ke jong U na ka bentah ke buram ke jong U Blei amen Toblen kur khu ye vi baro ki ba pek yang ke program ke jong ni ha ke step